jingpule woman kasmi Ka jingpule na ki kam ki apostol kelenong ka bakhat pra kad khod khandai hadu khat pra ha ka wei ka miet ulayo ka jingyo I pau ha ka ba u try ula ong ha u wat ship tiang henry to yai kren but what snap no namar nga don rikat but phi Benam don ubala but pens new yipi namar bun ha ka ne kanong ba kilong ki brio jonga Kumta o Paulus ulasa shisnem shiteng hangta panhikai hakipait ba ya ktien u Blei. Dei hakapor ba o Galio ulong uling sor jong akaya ba ki kilaya su buit lang kilaya kem ya Paulus bad kilaya lam ya u shiyeng bishar. Une ubriu kilaong u persyang ben penko ngu ya kipait ba panmani ya u Blei Persya kaan. U Paulus ulamud ban kren haba u Galio ulaong hakiju. Lada ka ne kalong ka kam sniu ne ka kam dakat ayure balale kanong kabasyong niya yanga bansya shkor yaphi kiju Henry namar kalong ka jinya site niya shpang ktien pat ki kerteng bat kaan jumpi hi te yapit hi maphi. Ngan om bisha dia kum kine ki ai bad ula penmi no yaki na ying bishar hangta kila kembor ya usos tenas urangpa kasinakok bad kila sho yu hakmat ying bishar ugalio sunyo ai ya kata u Paulus ulasa sakato kat ni por hakoren nangta ula ai kublei yaki para bangen bad ula len da kalieng shasiria Ringkat bad ka Priscilla badu ak wila. Hakin kre ula ki lendum yala ka kli bad pendep ya ka jingku larniam. Ka ktien jong utrai. Ka sam saupu nyo kad khod iway hadu henriu. Tut hakti ko benriu baro. Turisa hau Blei da ka jingrwai kemen ki bajam. Naba ukenrat bahalortam. Ulong uba iting usim bakraw kaprathai baro. U ai jing job yengi halor gijait benriu, bad ka jingsan shar halor ki benriu baro. Ula jiet ya ka ri bakraw, ka bangi shong, ka nong kinti upat jungu, ya uba ui zela. U Blei u kiu habneng, ka jingri sa lekmen utrai u kiu habneng ka jing sawa turoy. Turwayero ya u Blei, turwayero ya usim jungi, turwayero. Ka gospel kat kum uyo anis kalanong kabakhatin riu, kat khod arpo hadu arpulai. Shisha ngaong hapi, pinsaling yar bat pinsayam, Henry kapathai kan sakmen, pinsas ngosi Henry, kajing ngosi jumpi kan salong kajingkmen. Haba kabriu kasukun kashitam namarpa kabor jongka kalapoy. Henry Maria kha ya ikunlung kaklet ya kajingshitam jongka kakmen balakha ikhalung ha kaperthai. Yaphi kalong kumju minta pisngo si Henry ngan sayo I biang yaphi wat kido nu jumpi kin sadap da kajingkmen da kata kajingkmen kaba omdan bala ben kini no naphi and the boy kata kasngi pin kili ai shapang jonga shisha nga ong hapi ukpa unsa ai hapi kat kaba phipan na u ha ka karteng jonga ka gospel jong utrai